Tang hadin artayo balapan iya ka jingdon ki kerdop lum khajana ki balapan yang hasilenter ka suruk ba Shillong bypass ha ki benta kang mau khanu East Khasi Hills District na kalyang ki bor penyet district leng ba ka office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills kalashim kia halor kane da ka bala patha ya ki magister harengkat ki bor pulit balit khang kerdap shisndon ya ki teki kerdap kiba lapanyang da ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba kilalet bankhang ha ka arphukhandai terik ujamang hajar arphundreu kum ban syukudau ka jingdon kum kine ki kerdop lum khajana omtang ha ki benta ka East Khasi Hills Henry lajuyo iru ha ki benta jong ka Thandri Bhoi District kum ha bernihat ha ki benta ka surok Narbong ha umyam ha ki benta ka surok Banet MIDC bat ha ki wei ki jaka bat kumju ha ki thain ka Jaintia Hills kiba laju penyeng ha ki benta jong ka surok ba National Highway.